Ka Saint Peter and Paul Secondary School Maukis Iem ka wer lang ya baro ki kena skul barem banya shimenta ha ka jingra ke jingdap san posnem ka jubilik siar ha plau skul ka manlong ha ka santarik uno pra araja rapusan ha ka po khatwei beji menstep. Kendiat kompencu pekan mau na ka benta ka nika skul banadu basdang ban seng ya ka nika skul ha usnem syaja kendai spa nyusan. Ka Saint Peter and Paul Secondary School kala penhek pensan na kebenta ki jingmut ki jing perkhan ki kena bat ban penwandur ya kalawei ki nong puli bat kala syukribha. Kumsi benta ban rakhe ya ke jingai lanti ka basan posnam jong ka nika skul ka ai ku blai ru ya ki jingu I jingai bat ki jing benta jong ki noyalam ki bahakmat ki balawan ra ya ka nika skul ya ke jingnang ka jing start hadu kini ki sngi ki bamenta. Ka jing don rengkat Bashir Raham Jongpi bat ki kentien ai mensiem kanang penyiar ha ka nika sngi bat kanang pensulur ya ka komiti jong ka skul ban yai beteng ban wanra ya ke jing seiso. Kublai shibun na principal ka skul Saint Peter and Paul Secondary School Maukis Iem, school staff, management, pas pupils bat rengkat ki parents.